Hakani ke step ngakwa ban pau cepi kipai ba baro hakaba na kaliang jong ka police department rengkat ka jingdon lang jong kalat pathai khubor unang sanhima ngakwa ban ai kublai sikadai ya ka police department bat ya kanong sanhima namar hapdeng ka jing sapriang jong ka wei ko video kaba sa thombor wei u barjala u batrai nyatrong kumu misteri kala sapriang hapok Meghalaya Henry na kaliang jong ka police department kala pensai leng ba kilat pathai kubor hakaba kilaong ba kani ko video kam sem ladon kono ka jingjia hapo ka jala Meghalaya jongi Henry kadai ko video kabadai sabar jong kari India ikumta pajba kidai ban sungthu ya kijing sisa namar ba kani ko video kala sapriang hapo ka jala jongi da ka ba keno ba kadai ka jingle jong ki KSU namar kani ka dai ka jingsim kabu jong ki wei pat ki briu bomman kiriu sniu ki ba pen thok bria ya ka jela ka jongi yo le sebun nap deng jong pi pimpat yo ban priang ya kata ke video nrai ko video ka dai ka jing thombor ka ba omla su ban priang ha ka imlang ka salang Henry leng ba ka jing start jong ka police department kalawat ya ki jing sisa kalawat ya ki sabut ki satar bat kelatip ru ba wat tang hapo ri India ru kani ko video kam dei ndrei kadai sabar jong kari India kani ka jing keno badai ka jing le jong ki KSU kadai ka babaklah du kata ha ka jing sisa la dai banwat ya ki bapen sapriang kum ya kini ki jaj video namar ba kanlong ka jing kata ya kari berkejaj benreu ko jongi kham tam lelei habadon kinu jingjia ki besniu bersya ya ki barjela nani ke jing sniu bersya ya ki trajela kejudon ke jing ya kajia bat ke jing ya ra lama ban penrem ya no reno Henry leng ba ke jing pensai bakerki jong ki pulit ni kermen bakan nomdon kono ke jingjia ni kermen bakan baki pajba kin sungthu sai baki pajba kin sungthu ya ke ke balajia sa ki wei pat kiri namar ban sukeno bakadai hapo Meghalaya kani hapo ri India jongi kalong ka babaklah hadu kata tina kaliang jonga ngakwa ban pentip sepi ki pajba tada piok priang ya kata ke video kabadai ka durki basa nyon sa thombor wei u barjala u batrenya trong subha wat nom priang kum ya kata wat nom sim ban perkhat da kum wei pan namar na kaliang jong ki pulis kilada ban pensai bakam dai hapo ri jongi ti kublai sibun kublai si hajar ngo ni kermen skam bamapi pinsutu ya kijing pensai lam jonga